Ka Sonam Raghuvanshi kaba la shah kynnoh ban don kti ban pynïap ïa u kurim lajong, ka la ai nong tang 50,000 tyngka sha ki saw ngut ki shynrang ba kin pynïap ïa u Raja Raghuvanshi haba ki wan honeymoon sha Sohra. Katkum ka khubor ba la pynmih ha ki lad pathai khubor ka ri India, la ïathuh ba ka Sonam ka la ai 50,000 tyngka sha kine ki shynrang ban pynïap ïa u lok jong ka. Kane ka jingpynpaw pyrthei ba ka Sonam ka la ai nong ban pynïap ïa u Raja ka dei hadien ba ki pulit ki la ïoh kem ïa ki saw ngut ki shynrang bad ïoh kem ruh ïa ka Sonam. Ki khubor ki ïathuh ba ki pulit ka jylla Meghalaya ki la poi mynta sha Patna hadien ba ki la shimti ïa ka Sonam Raghuvanshi na ka kti ki pulit ka Ghazipur, Uttar Pradesh, kiba la ïoh kem ha ka janmiet jong ka 8 tarik mynta u bnai. Shuh shuh ki khubor ba la ïoh lum la ïathuh ba ka kynhun pulit na Meghalaya kiba don san ngut ki la poi mynta ka step ha Patna, jylla Bihar, lyngba ka Buxar, ban phah shong ïa ka Sonam bad ki saw ngut ki shynrang kiba la shah kem ha Phulwari Sharif Police Station. Ki pulit ka Meghalaya kin sa ïalam ïa ka Sonam da ka liengsuiñ SpiceJet na Patna ha ka por 12 baje 40 minit nohphai sngi ban poi sha Guwahati, bad nangne ki pulit ka Meghalaya kiba la ap lypa kin sa kit da ka kali sha Shillong ban pynlong ïa ka jingtohkit.